Eh, ka butu shi 10 Khasi te mo. Eh, khublei paralok baroh phi peit biang ïa kane ka video jong nga. Te mynta ngi sa biang ban ïa reaction biang sa ïa kawei ka rukom ak jong uwei Charlie Chaplin Khasi. Long, ba long comedy ha ka video na ka channel jong ki Leh Shutia, Leh Shutia. Tip em paralok, phi la ju peit hi kum ka channel jong kitu ki group Leh Shutia, ka long itynnad mo, ka long comedy ha ruh kata. Te mynta ngi ïa peit noh mo, kata ka rukom noh. Oi, Charlie Chaplin Khasi peit. Peit mo. Long thik kum Charlie Chaplin mo, rukom ïaid, peit rukom leh, ui, toh kane. Eh, ka ïaid ka long kum Charlie Chaplin hi peit. Ka peit ka tnit peit mo. Oi. Butu hai pan tu mobile mo. Eh, ka butu Charlie Chaplin Khasi te mo. Eh, ka plan te long. Rukom action i nang hari. Tara. Eh, ka nang butu te long. Nang han ak kine, oh, nang han ak. Eh, te ka nang action te long mo. Eh, ka plan tu la ïoh. Tet. Kam ka. Sa kynjat man leh. Eh, tet, leh sikut noh dei. Eh, tet. Kam ka. Te phi peit kumno paralok tu ka rukom ak jong utu Charlie Chaplin Khasi. Itynnad em. Oi, itynnad nang ak te, ak nang hi ban ak kum utu barim Charlie Chaplin rukom ïaid, rukom ïeng, itynnad ha dei. Ïa, nang ak peit itynnad ha rukom ïaid, rukom ïeng, rukom leh, oi nang action ha mo. Te tang to paralok, te ngi pynkut noh ïa kane ka video, te kynmaw ban like, subscribe mo. Tang kata.